Paralok baroh kiba ju kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga, nga ngeit skhem ba phi don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah ha ka jingsumar ka jong U Blei. Kajuh ka jingsumar kaba u sumar ïa nga, bad nga ngeit skhem kajuh ka jingsumar kaba u sumar ïa phi. Nga ai khublei ïa phi sa shisien pat ïa ka jinglong lakloi ka jong phi ban ai la ka kti kadiang ka kti kamon ban kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga. Mynta pat ngin ïa phai sa sha kawei ka khana tang ka jong u Khasi. Bad kata ka khana ka long shaphang u Kada bad u Nongkhaïi. Haba phai sha u Kada, u Kada u long u mrad uba la slem bha, uba la paw ha ka jingthoh, wat ha ka Baibl ruh kumjuh. Bad ki briew ki ju pyndonkam ïa u ha ki bynta kiba bun kum ha ka kit ka bah, ban suk ka leit ka wan, khamtam ha ki por hyndai mynshuwa bym pat don ki kali. Te mynta to ngin ïa phai shaphang u Kada bad u Nongkhaïi. Ha ki por hyndai mynshuwa, la don uwei u briew uba long u Nongkhaïi. U la leit sha ïew bad la u jong u Kada ban thied jingsiew jingtda ban wan kit sha la shnong. Ynda haba u la dep ban thied ban pet ban siew ban tda, u la pynkit ïa kita ki tiar ki tar ha u Kada. Haba une u trai u la dep ban pynkit ïa ki jingsiew jingtda ha u Kada, u la nang phah noh ïa u Kada ba un nang jam shakhmat, katba ïalade pat u dang donkam sa katto katne por ha ïew. Hynrei namar ba une u trai u slem, u Kada u la nang jam noh shakhmat bad la ka jong ka jingkit. Haba une u kynrad u la dep ïa ki kam ki jam baroh, u la pyrshang ban bud ïa u Kada nadien. Hynrei um lap syrngiew syrngit shuh ïa u Kada jong u. Kumta u la beh kham pynstet, hynrei um shym lap satia. Kumta u la ïaid marwei marwei hangta, ha kaba u la ïakynduh ïa ki briew kiba ïaid lynti. Une u kynrad u la kylli shaphang u Kada jong u, la u ïakynduh ne em, lane don mano mano ba ïohi ïa uta u Kada. Kumta kat kiba ïakynduh ha surok haba u kylli shaphang jong u, ym shym don ba ïohi satia ïa u. Kumta marwei u la pyrkhat ïoh don ba la ring tuh mano re mano ïa u. Khatduh khatwai u la ïakynduh ïa uwei u briew uba riam jot rathai, uba ïaid na kata ka lynti kaba u ïaid une u Nongkhaïi. U la sangeh khek bad u la kylli ïa uta u briew, phi ïohi ne em ïa u Kada jong nga uba ïaid na kane ka lynti? Uta u briew u i kumba u pyrkhat jylliew bad nangta u la kylli kylla ïa uta u Nongkhaïi, u dei u Kada uba dkoh shiliang ka kjat? Hooid, la jubab pynstet u Nongkhaïi. Bad une u briew u la ong biang, uba matlah de shiliang ka khmat. Nangta u la kylli shuh shuh bad u la lop de ki bniat na khmat, uba kit kawei ka liang ka shini bad sha kawei pat ka liang ka mithai. Hooid, hooid, la jubab pynkloi u Nongkhaïi. Nga ngeit phi la ïohi ïa u bad phi tip hangno u don, la kylli u Nongkhaïi. Uta u briew u shu peit lyngngoh sha uta bad u la jubab, em phi ma, ngam shym ïohi ïa uta u Kada jong phi. Bad u da ïaid noh artat bran bran la ka jong ka lynti. U Nongkhaïi uba la tharai skhem ba une u briew u la tuh ïa u Kada jong u, shisyndon u la nishan ban pharep ïa u ha khmat u nongbishar. Kumta da ka jingpharep ba une u briew u la tuh ïa u Kada jong u, u la leit ïalam ïa u ha khmat u nongbishar. Bad une u briew u la ïathuh ruh ha khmat u nongbishar ba une u ïohi bad u tip lut ïa kiei kiei baroh ïa kiba u la ïakren, u la ïathuh ha khmat u nongbishar. U nongbishar u la tohkit bniah ïa uta u briew ha khmat ka ïing bishar. Lada phim shym tip ne ïohi ïa u Kada, kumno pat phi tip ba u Kada u long uba dkoh shiliang ka kjat, uba matlah shiliang ka khmat, uba lop ki bniat bad kit kawei ka liang ka shini bad kawei ka liang pat ka mithai? La kylli une u nongbishar ïa une u briew uba riam jot rathai. Une u briew u la jubab ha khmat u nongbishar, nongbishar ba don burom, shisha shisha ngam shym tip ne ïohi ïa uta u Kada. Hynrei nga tip pat uba kumno une u mrad, katba nga dang ïaid ha lynti, nga lap ba don tang lai tylli ki dien kjat. Kane nga sngewthuh ba u Kada u long uba dkoh shiliang ka kjat. Te kumno pat phi tip ba une u mrad uba matlah shiliang ka khmat? La kylli biang u nongbishar. La jubab une u briew, namar ba une u Kada u bam phlang tang na kawei ka liang jong ka surok. Kumno phi tip ba u lop ki bniat shiliang la kylli biang, bad ba u kit ki shini shiliang bad kit ka mithai shiliang? Kumta une u nongbishar u la kylli ïa u. Hangta une u briew u la jubab kumne, Namar haba une u mrad u bam ïa uta u phlang, u phlang uba na pdeng um dkut satia. Nalor nangta nga lap ba ha kawei ka liang jong ka lynti ki boi ki dkhiew, bad ha kawei ka liang pat ki boi ki skaiñ. Da kumta nongbishar nga tip ba une u mrad u kit ha ka met jong u ïa ka shini shiliang bad ïa ka mithai shiliang, u la pynkut hangta. Ynda u nongbishar u ïohsngew ïa kata ka jubab, u la sngewtynnat shibun eh bad u la pynmih ïa ka rai kumne, Katkum ka jinglap jong nga, une u briew u long uba hok bad uba stad. Bad kane ka long tang ka jingpharep kaba khlem ka nongrim. Nangta u la shaiñ kuna ruh ïa une u nongkhaïi 50 tyngka, bad u la hukum ïa uta ban leit wad ïa u kada. Bad ïa kata ka 50 tyngka u la ai buskit, ai sngewbha noh ha une u briew uba riam jot rathai. Une u nongkhaïi hadien kata u la leit wad ïa u kada bad u la lap ïa u ha kata hi ka lynti khlem da don mano mano ba la ktah kti lane ba ring tuh ïa u sha sem. Te paralok, lyngba kane ka khana ngi lap bad ngi shem ka jingsneng hangne ba ha ka jingim briew ngin shu pharep kulmar ïa kaei kaei kaba ngim lah ban tip da shisha. Ka long kaba ma, kaba mynsaw, ka long ruh kabym dei. Hynrei donkam ba ngin da wad bniah, tih bniah shuwa ba ngin leh ïa kiei kiei baroh kumba ong ka ktien, peit bha shuwa ban ryngkoh.